Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. U paidbah ba bun balang sdang sngewthuh, kein noh ban pynbeit tyngka, kein noh ban khang kdong da ki nia. Ai ksuid, ai khrei jong phi, kein noh la kut. La kut. Trai nongbuh nongthaw u don ryngkat. Na kata ka daw ngan ong ïa phi. Lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Ïong pala ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Lieh pat, lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Shu make up mo. Ïong ha ka ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Ban duwai blap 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 blap. Kam don jingmut haba ka mynsiem kam khuid. Nga ngan ong tang shi kyntien ha kyrteng jong U Blei. U Blei hi uba stad, U Blei hi uba lah ba ïai, U Blei hi uba la bhah ba la bynta ne. Un don ryngkat bad uba ardent. Ha ka por election ngan ong ïa phi, ngi ïa pynrem nia iwei iwei. Tang ba kaei ka nia kaba dei bad kaei ka nia kaba lait mo. Te nga ngan ong ne. Lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Ïong pala ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Lieh pala lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Ïong pala ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Na kata ka daw nga pynkynmaw ïa ngi kine. Mo. Lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Ïong pala ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Stop. Te hynrei balei nga ong tang rwai. Namar balei ka puri lieh ka la leit, tang ba ka nang kwah ban teh mraw. Ka puri ïong ka la wan, hangta ki kwah ban ïa wad daw. Te hynrei bad ki khun ka Bri Hynñiewtrep, ngan ong ïa phi, don ka puri Blei. Stop, don ka puri Blei. Te kiba sngewthuh ïa kata, nga ngan ong ïa phi, namar balei ki don ki ong kiba pynsngewthuh bakla ïa ka 371, ka Article 371 bad ka Sixth Schedule. Hynrei nga kwah ban ong kumne, ki ong hana ba ki kdew, ki mention ïa ki jylla mo, ki jylla North East. Ka Mizoram, ka Arunachal, nangta ka Manipur, nangta kaei, ki mention mo, kita ki South State, kiba dei ki North East State. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong hangne, ngan hikai skul ïa kine ki khynnah kiba ïalam bakla mo, khynnah ïakat ba ïalam bakla. Ngan ong ïa phi, phi mention tang ïa kaei kaba phi pule ïa ka theory. Ka theory. Ba la hikai ïa phi tang da ka kot. Nangne phim don ei ei re ei. Nangne phim don ei ei re. Wat beiñ re u Bah Ardent mo, ym long re dos. Wat beiñ Bah Ardent, ngan ong ïa phi. Ngan explain, Bah Ardent Dohtdong ngan explain ïa phi. Stop. Da ki buit rieh, da ki buit thuk, ki buit shukor. Ka mut ki kwah ban bud pynduh bor ïa u trai ri, trai muluk. Mynta u la sdang ban sngewthuh, u paidbah ba bun balang sdang ban sngewthuh, kein noh ban pynbeit tyngka, kein noh ban khang kdong da ki nia. Ai ksuid, ai khrei jong phi, kein noh la kut. La kut. Trai nongbuh nongthaw u don ryngkat. Na kata ka daw ngan ong ïa phi. Lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Ïong pala ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Lieh pat, lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Shu make up mo. Ïong ha ka ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Na kata ka daw. Balei nga ong kumta? Namar haba lieh, lieh phuh kein, pushra, pushra tang na jrong, lieh phuh. Tang ba ngan ong ïa phi, ka jingpynjot jong phareng ïa ka Bri u Hynñiewtrep kam dei shuh kaba kai. Nalor ba u la dep pynjot ïa ka lariti, ïa ka dustur kaba leh u mynbarim, mynta ka mut u lute sa ïa i bor jabieng. Ha? Mynta pat de wan sa u Khariong. Hangne ruh la mut ban tylliat. Hynrei ngan ong ïa phi. Lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. Ïong ha ka ïong khar, ha ka ïong, ha ka ïong nar. Ïong pala ïong khar, ha ka ïong, ha ka runar. Lieh ha ka lieh phuh, ha ka lieh, ha ka lieh tuh. ïong ha ka ïong khar, ha ka ïong ha ka runar. Sngewthuh. Namar balei? Ba ki khun ka Bri u Hynñiewtrep hi ki dei ban sngewthuh. Haba ngi kwah ïa ka bor ka iktiar ba ngin long trai, long kynrad hi da lade, ngi dei ban kyrshan ïa la u jong. Ngi dei ban ai bor ïa la u jong. Ngi dei ban pynkup bor ïa la u jong. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, sa katno ngan pynsngewthuh. Kata ruh phi nang kwah ban ïalam bakla. Lada u trai nongbuh nongthaw u la plie ka lad ka lynti nei, ngan ong ïa phi ym don mano mano ba lah ban khang. Tang marwei ruh ngi lah ban ïaleh. Hynrei nga ngan ong ïa phi, u trai nongbuh nongthaw hi u don ryngkat bad u Bah Ardent. Sngewthuh. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ban duwai blap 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 kam don jingmut haba ka mynsiem kam khuid. Nga ngan ong tang shi kyntien ha kyrteng jong U Blei. U Blei hi uba stad, U Blei hi uba lah ba ïai, U Blei hi uba la bhah ba la bynta ne. Un don ryngkat bad u Bah Ardent. Tang kata hi. Phi kiba thok baroh khoit, to ïa thok hangto katba phi ïa thok. To ïa jler hangto katba phi ïa jler. Ban ïoh nam, ban ïoh burom, ban ïoh kamai spah shimet. La kut. U paidbah hi baroh mynta ne u la sdang ban sngewthuh. Namar phi tip ba shuwa ba ka bor ka iktiar kan wan ban ïoh synshar da u trai ri trai muluk, kine ki jingpynkhih ki long kumne. Kumne kumne ki pynkhih. Hynrei phi pynkhih tang da ki nia jong phi, da ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ym da ka mynsiem. Lada phi leh ïa kiei baroh khoit da ka mynsiem ne, mynta mynta U Blei hi u don ryngkat. Na kata ka daw ym lah ban ïohi ei. Kane ka por ka la dier te, ka por ka la dier. 52 tylli ki snem. Ha ka Baibl ka thoh tang 40 tylli ki snem ba u Abraham, u la ki khun Israel, mo, ba u Moses bad ki khun Israel, mo, u pynsngewthuh ban ïoh pyllait ïa ki khun Israel na ka jingshah ring mraw. Hynrei ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta ngim trah, ngim treh ban long kynrad long trai. Ngi kwah beit ban long mraw. Lada ngi kwah ban long trai long kynrad, balei ngim kyrshan ïa la u jong? Balei ngim ai bor ai iktiar ïa la u jong? Balei ngim ïeit ïa la ki jong? Haba ki ïing ki sem ki jot ki pra, dei mano? Dei ba synjor u long kpa. Haba ki ïing ki sem ki jot ki pra, ka mut dei bym skhem u long kpa. Haba ki ïing ki sem ki jot ki pra, mano ban pynbha khlem u long kpa? Pyrkhat bha.